Sa sisen pat banwan lam phi halor ki kertong bat ka ya ki mat jongki bagi ya kun ya kani ka MDC election ka banlong na ka benta ka KHADC benta ka sngi ngadan bat ECEM barim jong ka KHADC ibalong ru MDC jong ka sora constituency iba tito star well kind manginya kran halor ka jing pengkre jong ya kani ka election phila long MDC ya kani ka than ar samai menta ti PUE kumno ya ka jing ka respond ki pa ba ha ba village pa ba menta ka ganti Pi nakaliang keconga ai kublai pi channel kebelawan bani kendu yang sini sora ya keban ya keren sepang kejing penkre ke biadai bagani ke election keban salong ka arpui tarik jumrai February nakaliang keconga hi kumba ngaju penkre man ke election ka baningkong kalong hi bangai kendu iki pai ba nakawi ke snong bat ngadon ru ya kinong trei kinong kersan kinong kitkam jong ke parti haman la kawai poi ke snong te kata ka di karukom trekam ke jonga man ke election abang apan kre ya ke election tila dangi phai menta ka ganti de hapoka jingya kun jong pi bin hab manya kun ya baro ki parti kenthop ro ya ka parti VPP PUE kumno da ka jingwan jong ka VPP hatu kandon kanu ka jing banwan ra kata ka jing EP ni kan long kumno parti kan ka jing kun pi ka jing ya kun ke jonga menta kalong bet marway persya ya kiwei pat ki kertong bat nalor ki kertong ki don ru sa kiwei pat kumna ka NPP ki kandidat jong NPP udan ni UMLA nang ta ngayo snoru baki he jong ka NPP kin sahiar ni sora hamtam u deputy CM pelong ba prestun tan song nang ta ngaya khun ru ya u kandidat jong ka BPP hakaba u MP ki MLA ba Arden kilawan nakapor sakapor ban kanbas syakanika constituency ke jonga kumju ru ki he jong ka seng kongres ru ki lahir te ka bamut ka jing election ke jonga kalong ka ba baro ki kwa ban khalam ya ti PUE kumno pat ya lade ha kan ka jing ya kun hatu ki pat ba kin dang ai kata ka jing shanya ya pi nomor ar samai kila ai menta kum ba kalong hi ki pat ba ki hangni ki di start ki pat ba ki ba shempang ha ba ki pat ba ki bi i jengai bat ngam don ni ka jing artatin ba ki pat ba kidang ai ka jing shania yang kum ba ngaru ngaju ai ya ka jing shania ba ka jing ya ki pat ba Bati ladangi phasha ka district council lada pidang wan biang ha kabuan menta kenti ru ki ta ki sinjam ki bapin sim khnang man pun klanya ka district council oh ka kamram ka baningkong hi banlong MDC kadai ban pen klan ya ka district council ban pen klan ya ka ta ka kharnet ka ban rio ka bangila yo lengba kariti sensar jam kari India kiladan sibun ki an ki baladan lepa bat ki dan ru ki an ki bahakan ni gatem ngila yo ban sna bangila yo ru ya ka jing menjur jonglat tika kamram ka jonga hi kalong ba ka ba kongsan hi kalong kumno banang pen klan ya kini ki an ki baladan banang pen bahasyu syu banang amen na kapor sa kapor baraga jo kapor banginang thauru sibun ki an na ka benta ban penne pensa ya ka hok long try halo ka khandau ka siam halo ka riti ka dustur bat khamtam haka sensar ka khadar te lada ngi ong ya ki ta ki an ki bapila de banyo jing menjur dang shan hi hadu kan ki tu kin wan ra ka jing mentoy menta kan ka election pat bati hatu pila la ban penchai ki pat ba pi ka jing mentoy habangi sna ya ki an kamut ka jing mentoy simet jong ki pat ba henry ka jing mentoy na ka benta kari ba ka jai penriu hakapor ka bangalong kung i amlan ni juong borobor baga district council ka long banyada ya ka khandau ka siam tenre ka balengo ka long bangimdan ya ka ai tinata ka daw marsen simti kung i am jong kalan ngala initiate ngala khot ikit perlok MDC ki jonga nang ta ki legal advisor ki officer bat ngila penwandur ki to ai bat ngila yo ruban pas hakapor ka bangalong kum CM ngila yo ya ka jing menjur tela da fikli pat
Kai ka jing mentoy jong kani ka anya lo ka khando ka siap. Ka anya lo ka khando ka siap kalong kumno pen scam ya ka rukom bat khando ka jongi ki khun khasi kara. Kuman shu ai nuksa baro ki shnong ki double shnong ki leadership ki don ya kata ka jing ai dulir ya ki trajaka. Kabumut man ka shnong ni ai ka dulir. Naga dulir syubu jong orang bak shnong bahap aki hima sora uhap bandai pen scam haus im ki hima sora. Tenrei kini ki documents dan kini ki kod dulir. Mdon ba itu haka an shwa ka ni ka lan ak jong arajat arpui. Kadau kalong ba kini ki dulir kumba onga ong mentan kalong ba kimpat itu dah ka an. Teka ege ba ki pat ba ki jule ha ba ki don kam. Ya ki jing don kam ki jongki na ka banta ban lej apply loan na bank lani ban lej ha ki department ki paper ki hab ban lej register hang thi hapo SDO office lani hapo SDC office na ka banta ban pen scam lani ban declare ya kata ka ownership ka jongki ka bangi ong ga deed of declaration. Tenrei mentapat hadin bangi layo ya kani ka an kamut ngila itu ya kani ka dulir ka jong u saudara ni orang basnong bangi itu ru ya ka dulir kejong usim kebala pen scam du usim but dagani kamut ngilala menta ban lej register hapo district council but nakaliang ke district council ngin sa ai ka we ka kot pen scam ka bangi ong ka land right certificate but ka we ka jing mentoy jong hipai ba kalong ba nang ba kani ka ai hapo SDO office pihak ban siu ka dor ka barem ka bai stam ka bahe Reda piwan pat hadis council ni ai ya kador ka bakham duna. Ngila te kendon ru lembaga ni ka an ya ki rukom ya tho jaka ya tar jaka bangi dabu da kador ka batik bakanum dan ka jing khnyat ben ya ki breu ki betit jaka ki bedi jaka. Kidon sibun ngamla ban batai yang ni kan siam ya kapor ndai ngila pen scam ngila codify ya ka rukom bat kendo bat siap ka jongi. Ladangi pai dei berarti pila yo ban yalam shwa ya ka isi kayo kayu dipi hadin katu ka pila yo pat ma pi ban wan kum u CEM hapdeng gitu pila trei pi ban ra ki babun ki an hadin katu kala khalam nak isi jong pi te wan nak ka jing yalam jong ka NPP ti hapo ka jing yalam ka NPP pat ki yo bun kita ki jing menjur na ulat hatu kani ka jing trei jong ka UDP na do basdang bat kacing wan jong ka NPP hadin pat ban yo senan kata kacing menjur pat kan don jing kata tharai hakani ka jing yakam ni saya pi hakapor ka bangalong CM nilayo jing menjur ya ki an ki bathamai ka alan ak ka an ka bathamai ka solid waste management ka waste management act ka an ka bathamai ka village and town development council act ka bathamai bat ka amendment ya ka market act ka bangilapan kumno bante lakam ya ketu ka jing ot kilo kitu jing sa khanyot ben jo kinong rep te kamdan jiga fair namar balai hakapor ka jonga ngisna ya ki an kat ba hakapor jong ka NPP pat ki wan ra ya ki amendment ya ka amendment na ka administration of ilaka nangta ki wan ra ru ya ka amendment ya ka khasi custom lineage act haka jing sisa nakaliang ka jonga ngilai tre sitom ban pelong anya ka klan bil tenrei hadin balaya syonglang ka bamut ngar ngadon bentalang ha ka ba nakaliang ka law department kilap ba kani ka klan bil bat ka khasi custom lineage act ki long parallel ki badan ya ka ju ka jingmut tena kata kadau ngilai menjur lang bangin ya amen ya ka khasi custom lineage act ban penrung hi ya kitu ki ju ki close ki bangila bu ha ka klan act tidak takadau ngilayo ya ketika amendment ya ka khasi custom lineage act. Ladangi pai dian ha u aracar arpulai dei pi la yakun MLA ke gadau ka ba ki pai ba ki klam kersan pi tarai. Ajing sya ngilayo ka jing kersan ka ba babiang ni te pi step hi ka election teng ka kala last minute ngi de se ka don ka jing kala ning tai bar ka jing bun jong ki candidate na kani ka than sora kala pelong yang aban minus ikibut ki babun akaba ya dei ba kacing ya dei pat nga rei da buram ya iba keben kom MLA pat ka bana ka dikathan lai lem kot nong kari mo ti saneng mdon kandidat
kat bangai pada sini seorang idon duk selangut sangut kan dia teka don ke jing pihak iki buat Sementara tarai kan numdon ke jing pihak iki buat ne kam numdon kum kita ke jing ja kam baca apa war cara. ngam UI bahkan don kum kata ke jing ja ringa syania aublei ada ublei udang imon ni nga bangan long unong mi khmat nga syania ke jing start ke jong kipat ba bat nganget ba ublei unyarap unai bor unai mensim bat un sngap ru ya ke jing ur ke jing nam ke jing duai jong kipat ba Rangi pai ka UDP dei bati ngi ba ki pai ba ki kersan kin don be ki nong mi khmat na ka UDP ndrei ki pai ba pat kim kersan hadu bakan dawan pat ka bola dang ipe ka sarkar ki dei tang ki tu ki ba shu senrap lang ba ka sarkar ti ka ka daw tarai bati namar ba kumangitip ka UDP ka de ka sengrulum ka ba he apo kan ni ka jelai. Mdei tangga parti UDP ke bamla banyo ya ke bosan syar. Kumbalong mentah PE ngidon be ya coalition government. Ke bamut ba kipat ba kimpat pej ya ke nono ke parti bahkan sesyar marwe ya pa state. Ke balong hi kalong ba kibriu kipej brio. Kipat ba kimpej yo ya ke parti kipej yo brio. Te ka syong ka ya per ka we ke konsensi bar ka we ke konsensi. Naga takadaw ki ngaong ipi ba kipat ba kim dapet ke parti kalong secondary lagi pet ya ubrio Nakalian jepi ka kubor ka papidon ban ai ki pai ba nong kersha ka kubor ka baningkong ka bangakwa ban ai kipat ba baro jong put usam jong ka kasir autonomous council bakin ai ya jing kershan ya ki kandidat jong ka parti UDP ka balayo ban yalam ya ka estip committee nadu usnem arajar ka kandai hadu ubanai September jong ka snem arajar arpulai ba ngi snow scam namar haga jing persyang ke jongi banyalam ke isi ngilawan ra ke isi kebayat bet kebayat renti wat lada arsnem ni khamyo ban trekam pitip hakapor bakadon ka lockdown bat ke klam covid tenrei wat la ka taru ngira persyang ban trestom nakaliang jong ka parti UDP kebayalam ya ke isi tu kapor pada ka jong kapor ngakan turu ya ki pat ba dong kersan kibom kersan ru khamtam hakanika election MLA ke badang syudap ngakot lang yaki bania wan bania kersan lang ai ke election MLA kaladap ngini kletno MLA ngila yo ngakit bokit wang yo MLA bu nang tristom bu nang kit khia na kabanta konsi kum ka kamram MLA ngaong korbari bat ngapat kum MDC ngade korbari ti kabamut ngidon ke jingya ya trikam kabala kajong bat ngakloi ru bani trilang bat MLA jungi na kabanta ka no ka interest ka badai na kabanta jong pat ba nong kersan jong gani ka konstitusi para koi kata ka promise ka jonga na kaliang ka jonga ngan ai kata ka assurance ba ladang job yang sai sim ko MC ba ladang jaba ngiyo ban li de isi ngini trilang na kabanta banwan ra ya ka roi kapar na kabanta kani ka konstitusi tengah kerpat ya gipat ba na du kisamla na du kilong kemi kilong kapa kum ba kila jushan ya nga hakini ki khan ru teligis nam nganang yai tre nganang don ngan ka jing thrang ka jing angnut bangan sakri ya kani ka konstitusi bat ya kari bat ya ka jaj pan reu nakalian jongi ngikit bok kerwiang ipi pati ko sipuna